accende, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, tui amores dignam accende, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Kumba ong Paulus hi hakisithi jong u hagaju parupam pidei ban kenyelade ki ba yap ya kapop bat ki ba im hau ublei rangkat ban Kristus Yesus kumtak kat bang ya lum hagani ke jan met ban pendap ya kini ke jing rakhi jungi ya ke jing yap jong Yesus Kristus ban abru ya ke singi buram jong ke jing mi patu Kristus ong ne usna ada kwa ban wer ya ki pai longen jungi baro mangia duai khnang ba mangi kum gejat penril bat mangi kum ki pai ronget perkiwai pada ki pai ronget hakini ki than jungi kin la ban ya snau biang ya kitu kisur ya kitu kesur bat ban yu iru bakin urlong kitu ki kentien jong u prophet Isaiah andai bala ong bat bula kular enam ya snau shu ya ke jingle jubor hagari jong pi enam don shu ke jing penjot na ke jing penjulor habo ki put jong pi yaki kan rok jong pi pen ai ka peng ka jing pen im ban yaki khardap jong pi ka jing ya rok kani ka dei ka ba mangi barok ni angnut pangkat ban neu prophet dai han rei khnang bangin le ikani atrai ki don kam kum ki kristan ban don kata ka men siem ka beslur namar ba kum hagi por menchwa hakbau jisu dam sa dei ban ba ikading pana ban sedian haloding pana dan sayap na ka benta jungi kamsem da don manu banut banwan hang tu ban ai jing ram namar ba ki septing kisan ran ru phet krat kiset kut ladi namar ba ki septing ki nong shu kawei na ki jing new ha ka ni ka por kawei ka jing khanglat jing ban le ai ka ni ka por ban pen kalai ka ban thai ka dei ka ta ka ju hi ka jing septing i septing yo ladangi ong kum ne kan kala da kum bai pan i septing yo mangasa marwei i septing yo ladang alakwa man le ai ka babha tang mga marwei i septing yo ba ngan sya pen sistem ai nane ngan sya pen saja ha berkom bapher namar ba ha ka ni ka partai ngimla sania su kumlo ki perkhat ki wei ka ai ken le ki wei atharai ka ni ka dei ka ai ka pen sa yang iru ha ka jing dum ka jing ngo ni septing yu Yesus Kristus lawan ban be krat no ka ni jing septing ki kenra ki sanran jong Yesus Kristus hadin bakilayo penyang yo man siya makoy ladap na kajing slur bakila kloy ban sa sitom ngidap na kajing kermen ba kini kisnam ki bansawan mangikum ki kristan ngin persang ban pendu ya kini kajing septing ban yang nagabenta ka hok ban penlong ya kini gari jongi gari masangai ban ngam ban persang ban pendu no ya kini ki ai ke barkhoi ki baja kini ki por kajing penjau snam kajing elek thambor kajing ya pendu ya kajing im hakil kom bapher lagi jing jom ki bala he lasan jom ki khlung kena ani ki khlung berak pun ke be ikwa bo blai try kan ra the kan hai ki jing sne jungu ki jing khu jungu halo jungi ba mangi ki pai kristan mangi ki bala ithu yam Jesu Kristus in la ban long ki atiar jom ki jing pan kulai kan ni perthai an ye ro yam Jesu Kristus